Shubor nakashlem jong unongsan hima. Kajing temu jong kaseng United Democratic Party ban pen benapat ba iki kertong jong kaseng jong ki constituency bapher ki ban yakon juga election MLA syapo ke ying dor bar thawan ke jela menta kasngi kala pulom no hadien ke jingja syaksiat yap jong ki sangut ki mensim brio hagi bulet ka Assam ha ka step jong ka arpo arterik ubenai nai wing arajar arpo ar kabla jah ka snong mukro West Giant Hills district. Haba pentep ya kani nak kaliang ubak met bak lingdo ubade presiden jong UDP ulaong baka seng kala shim ya kani garai ben pensangi no shwa ya kate ga jing yalang namar kate ga jingja kala pensngosi shi kat dei ya ki pat bak ka jela bat khamtam lele baka te ga constituency ka dei ga balami khmat do MLA ka seng ubak nujor ki sungo shu ubak met bak ulai thu ru bana kaliang menteri katnat kampo yeng ka jela ubak lakmen rembui ulalet hiar dala dia syakasnong mukro ban khmi bat banyo ya ka jingte bakham banya halor kate ga jingja Mentakasni ke bangina perkat ya kapan benano ya ki candidate ki kertong nakabenta ki konstitusi ki ba ina da bade syong bade perkat nakapor ndenge susi ban bentip api ya nakapor ba ngin hampan bo teng shwa ya gani tat hado bangin dalam bentip da kawai pat katarik kedau kalong nomor ba kadang kejingjia ke basungsi hakaba kat kumbala subentip aka phone nga sangut kimensim balului kiladu no yala kejing im na kitu kibasa kibasyong haka snong mukro kejingja kabalaja minister ya kijing tip ki batikna bat ki bapura ngimpat yo priang dengan sukwa on pentip ipi ba minister no phone yo home minister ba lakmen rumboy ban kli halor kan kejingja bat laitu yang aba uladan halanti ban le shamukro nakabanta ban tip ya ki detail jong ke jingja ha ka bede bat ke jingyap jong kini ki sanut ki breu te ki rai ki bakhadu nakale ka party ha ka bede bat kini ke jingja ngin seshim shibet hadin ba Home Minister Unsawan Panpansyay Khmat Jong Kisni Leaders ko Party nang bangin sim ya karai ke bade yamenta nakaliang jonga ba nakaliang jong ko party ngi penpau ka jingsusi ke bakrau but ngi condemn ya ka ai ke di ke balajia hakaba hadu bagi minsim berului kita do no